Hagenege Yukirish Bakhuid, Tongin Duwai, Nagabinda Lawa, Nai Borlang, Pawa, Nagabinda Ka Jingdap, Kadar's name. Duwai Nagabinda Raymond Wankar, Nagabinda Ka Jingdap Arpulais name. Duwai Nagabinda Hong Kong Marine, Nagabinda Ka Jingoy Jinghia, by Inlight Nagajing Jinjar Baro. Duwai Nagabinda Vilkius Jerva, Badon Hapadeng Jimpang Jing Shitam. Duwai Nagabinda Daffy Mary Martong, Ba Kadbaidang Pinkreban Toyaki exam. Duwai Nagabinda Biola Mary Yapiniao, but Kayinga Sem Baroko way, Bad Nagabinda Ba Edward Marngar. Duwai Nagabinda Kajing Light Louis, Bad Kajing Kerkut, Junginga Sem Opilia, Linkoi Alvi, Linkoi Abinia, Linkoi Lily Mary. Duwai Nagabinda Kayinga Sen Jung Balarisha, Chain, but Aplang Barim, Kamdam Arba Kardor Chain, Benyoga Jingoy Jinghia. Duwairu Nagabinda Minisha Wanyang, Benyoga Jingoy Jinghia. Duwai Nagabinda Kayinga Senjong Fuljen, but Delfina Kamkarpang Nagabinda Kikun Junki. Duwai Nagabinda Kayinga Senjong Bastarbit Karbani, but Marilyn Marwain, but Kindringut Kikun Nagabinda Ka Jingoy Jinghia, but Kajinga E Barro. Duwai Nagabinda Special John Tongni, but Kong Flora Nong Siang Kerpang Nagabinda Kayinga Sem, but Kumjuru Nagabinda Donbok Nong Siang Hagajimpen Kre Jongi Banlong Lindom. Duwai Nagabinda Daria Sotun, but Saungut Kikun Nagabinda Ka Jinkoy Jinkia Medmets Marmensium. Duwai Nagabinda Elfidius Periong, but Trifina Karbani, but Kadwingut Kikun, but Ublay in Karku, but Pinerniu. Duwai Nagabinda Ras May Dingan, but Cecil Clara Dingan, Bakindup Dagajinga E Jung Ublay. Duwai Nagabinda Kidbok Lang Yapiniao, but Elisha Lingdo Marshilong, but Kamdame Nagabinda Elisha Lingdo Marshilong by in Kasuka sign. Duwairu Nagabinda ba Saberin Puwain, but Kong Meltilda Lingdo Marshilong. Banyagaji, but Banya Jingjatait Bam Jikut Mensium. Duwai Nagabinda Lambrang Kadesau, but Kong Rebecca Terniang, but Saungut Kikun. Kamdame Nagabinda Ki Jingjatait Mensium John Kenny John Terniang, Albert Terniang, but Kumjuru Ipa Hadrian Marway. Duwai Nagabinda Kinga Senjong Fridolin Marwain, but Probina Kadezau Nagabinda Kajinga E Kajinkorku Halor Kinga Sem, but Kajingatali, but Kajingsu Kajinga E Jungu Trai. Duwairu Nagabinda Cromwell El Maulong, but Bidalin Sangriang, but Laingut Kikun, Nagabinda, but Lailu Nabaru Kijing Sosi, Kijinge Barho Jongi Ingasem, Kamdame Nagabinda one box Sangriang, Ban Soto Yaki exam selection, Kumjuru Henry Sangriang, but Laitlu Nagajimli in Bosnia. Duwai Nagabinda Kong Jitman Marbania, Ba Kindon Barabor Haka Jinkoi, Jinkia, Met Badmen Siam. Duwairu Nagabinda ba Daniel Walang, but Kong Serpailin, ba Kinang Iyo, Yagajingai Gajinkarku, Rangat but Barak Prangut Kikun, Kamkerpan Nagabinda Wilfrida Walang, but John Lingdo, Rangai Banyo, Yagajinjatait Bam Chikut Mensia. Kanamba Laispa Sopo. Laispa Sopo.
para tongin Sngi yaw Jesu nagabinda kanega step pigi bashimenda hagane ka inner healing retreat ba kanega Sngi ka bakadu janga retreat pinang yojing ay ka jingar ko kumjuru baharo ma pigi bashimenda online hagane ka mas Bakhuid Bau Jesu in karku kardoi ke jing tumu babha jompi baharo Panginang shimenda ribale hakanega Eucharist Bakhuid dagabaiti baro ke jing tumu shimet Baka bor Jesu kanang seizo haga jingim jangi ivay pa ivay. Ha kerteng upa barukon barumen siyam Bakhuid. Kajinga e jango Trai jangi Jesu Christ bat kajingi jango blay. Lem bat kajinga silok jangamen siyam Bakhuid. Kindon rengka bat pi barra. Rengka bat pi ko himen ko para ka jimpule minda kasngi ka kot ka ver yangi ban pensyang nangrim ya ka jingim jangi halar oble halar kano ka jing tala jang kane ka prate kamintoy yangi ban shania ha ka jing tala ha ka jimpule ban ningkong yesngo bahar kiye jang kane ka prate kilong jing tala suda bam poida eye Kalem oble kalem ka jing shania ha ujisu ngin poi sha ka jing tala bunsin ngi ngop ha ka pop namar ngi be ye ka jing tala janga perte ngi pelong oble ye ka jing tala janga perte bat kadu kadwai ngi penya ye ka jingya te pelem changi ngin karpad ye ujisu ha ka nega por lemba ka Jim Persad jangamen siyam Bakhuid ngin sautu shay kadar yaga jingkot janga baneng ka jingkain kordor janga baneng naga binta jangi vay pay vay bangin sange ban be yaga jingtala ngin sange ban mane yaga jingtala janga perte bangin sange ban sha yaga pop kabayade bat kane kabat sin shar yangi nginang kuslay halaka donut Yaki por barro ngila ya jingai na Jesu ngila len ya Jesu na marke jing tala ban ngila kongo ya ka pop ka jing auria ka jing brai ka jing dom ka jing bitar ha ka jing snow jangi ha ka perkhat ka perdain jangi ha ka jing modur jangi ha ka jing kwa jangi ha ka met ka pat jangi Jesu bay aid map load yagi pop changi site code yangi na baro ki jingit ya kane ka prate kaba longa jing tala kaba pin bij yangi pin klet yangi na ka jing kordor janga baneng map yangi Jesu site code yangi da ka snam ba kordor ka jame nga pala how blay badon bor baro Bada happy ko himen ko para bangalale pop shibun daki jim parkat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palad janga daka jingle palad janga daka jingle palad bakrawe janga namar katta ngakarpadia kamaria Bakhuid kabayaisa katei soti yaki angel bad kri koi badia pi ko himen ko para banduai nagabinda janga How Trai ublay jangi. Ublay badan bor baro nis ne yangi. Barandala ma bigi pop jangi. Unialam yangi shaga jingi mbam jikut.
to nginia duwai I duwai nagabinda ki jing tumu shimet baro ki bangila bu hakamatu jisu hakane ka mas Bakhuid daga jingye ki duwai bakan urlong haga jingim jangi I duwai ru nagabinda kari India kadbanang jur yaga jing shale beni kristan nginang yo yaga jingye kabas kem ban yang sakhi nagabinda ukris hapadengi jinge Ni duwai ru nagabinda ka Bible Convention haganega Taïew haganega Sngi Sajain babaro ki ba wanchiminda kinang yakando bad yamad yaw jisu kam karpang haga jingim jangi itu wairu nagabinda ki ba pang ki ba shitam ki ba shimindalang haganega mas to don hajan ki shakri jame ko Trai But to ay ba ki ba karpat kin shem yame ubas buon barabor ba ha kitaw ki bas ngaw karaw bandon yame kum unang tao badunang sansyar men pendimay ki ba mela tao but men recop ya ki ba mela pendimay daw Trai jang yu Jesu Kristo kon jame uba im but sansyar rengkat bad me ha ka jingalong kaway jang men sim Bakhuid ublay junom la junom Kajing pulih na ka kitab uko helat. Kajing sudah jong kijing sudah ong uko helat. Kajing sudah jong kijing sudah baro tang kajing sudah. Teng ubriu bala Trai sitom da kajing start kajing tep bat kajing tebet. Udai bini no lot ya ke man toy ubreu ubom siam la Trai sitom na kabenta kata kaneru kalong kajing sudah bat kajing le bom hok kapakrau ubreu ulaman toy ayu na baro kata kajing Trai sitom bat kajing doyap da kabat Trai hapo kasngi namar baro kisngi jing im jong u kidap tang kajing susi bat kajing Trai jong u kalong kajing lang aman sim wat men mit kajing mut jing perkhat jong u kam song thai kaneru kalong kajing sudah kaktin jong u Trai Na kasam kandai po kanam bajing wai nyo spa nyo pundio kasam kandai po kanam bajing wai nyo spa nyo pundio Ngirwai ka antipan ga baningkong, ngirwai na katukat lai sao, katway kat lai hadu kandriu kat nyo. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ
Kajing puli na kasiti Paulus Bakhuid syaki Kristan ha Kolose. Kopara lada la penmipat ya pi lembat ukres tuat ya ki bahaneng syaba ukres udon usyong hakamon jong ublei. To im jengmut ya ki bahaneng om ya ki bah hakakendau. Namar pilayap bad ya kajing im jong pi labu ri lang bad ukres hau blei. Haba ukres ubalong kajing im jongi unpau. Te piru pin pau lang hau ha keburom. Namar kata to penyabdu ya ki bakenja perthei ki badon hapi. Kajing auria, kajing bom khoj, kajing kwa brai, kajing trau bosneu, bat kajing kwan lalot, kabalong kajing mane blai thau. Wat yalam ler syu paramapi, namar ba pilasliet ya ubreu barem, lem kikam jong u, bat pilapong da ubreu batmai. Ya ubala pentemai ha kajing tip kat kum kadur jong nong pen im jong u. Hang ne an omdon krek niju, ubala sya ot share, ne klem sya ot share. Unong wei, usitia, umrau ne ubalai luj. Henrei tang ukres, ubalong baro, bat habaro. Kaktien jong utrai. Kaktiin trong mi kalong kajing shisha. Trai undon rengka batpim. Kajing puli naga gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburok mi Trai. Uwe na upait ba ula ong hau jisum, ko nungikai to ong se hau himmen jonga, ban ya benda badnga ya ka jingio pateng. Jisu la jubab yabu, ko remba mano balatung yanga balong unong bishar ne unong pensam benda, hapadeng jom piar ngot, nang daula ong haki barro. To kusiar, but to kiar nakijait jingkuan la lord barro. Namar ka jingim jong briu kam shong satia ha ka jimpahu pahai jongaspa kapeu jongu. Nang daula yatu haki kane ka parshi uom kalengka jong uwei urispa kala seiso kerhai badula perkat halade ngalle kumno namar ngamdon jaka balum ya uso janga tiula ong ngalle da kumne ngan penbra ya kitiar janga ban ngante da kibakam he ban nganbu nang hangda ya ukeu janga barro Bad yaki wei pat ki mar ki mata jonga. Nangda ngan ong ha ka mensiam jonga. Ko mensiam padon lut barro kat badon kam nagabenda buns nem. Te le pahu le sahu to bam to de to les nga bha. Henry ublay wala ong ha ko bi mendahi kamit. En shimno napi ya kamensiam jambi. Te kiye kiba pila kensho kilong ki jangno. Kumda ulong uta uba kensho spa nagabenda yalade. But ubam rispa ha uble.
ka gospel jong utrai ko himen ko para bayid hau trai Jesus Christ barro light tili ki jimpule minda ka sngi ka keren halor kaju kapang kaspa beneng but kaspa perte jingris pa perte but jingris pa beneng jingtala perte but jing seiso beneng ban batai halor kene kapang ngidon lai tiligi jimpule kokhlet kitab kokhlet ka onghangi yakye ke baro ke long jingtala bam larkam eye nama ka perte kaba mangi im katte iya ka dojongi kadoru kan put Henry ki briyu ki ale shitam ban kan show bun ki baro jong kane ka prate da ka ba klet ya uble ka jimma ka long da ka ba klet ngi persham ban kan show spa ha ka jingim jongi tendeng ha kata ka jingale jongi ban kan show spa ngimburom show ya ki himen ki para ngi tok, ngi syukur, ngi pendam, ngi penduna, but what ya ki jingade himmen ki pararu ngim kain kordorshu. Uni ubri ula wanshaw jizu, ngadon kam ya ki jingarab jomme, namar ngi don case, police case. Ngilaban yosngo, buon ki jaka, ki brio ki ale, या का पुलिस केस खिलेशा का कोट खिलेशा की नंबिशा बानगी यसनो बोनसीन कुमगिनी की जिंजिया हाल और का किंडव कूर कडोन का किंडव बयार हेनरे ओमडो निवेरो बला बन्न माड या कता किंडव बारोशी जिंगिम वैसे का हियार बोन पतेंग वाडी की कौन की सिरो kikit ya ka jingtim na kata ka kindaw kur ngilaban yoy saudong chungi ki buri ki ba imkum ne kimsha yano ban kata ya kata kindaw ba kidang yale ya ka mukot duma ba ki kun kikti ki kun kiksiu ki balapin ban haba ki don ka spa kim nushu ban kata ki perlu dia ka por ya kandai ka jingim jong ki baro da ka ba yale ya ka case ki perlu dia ka pesa ban siu ya u pleader henra yala de kim don ye ban bam ki bru ki shong ha kaspa kalam pin don kam namar ki yale ya ka police ke don bun ki kur saudong jongi don bun ki himmen ki para ki yim ha ka jingya ka jia baro shi jingim halor kaye halor kaspa lada de ka jingya ka ja hala kaspa baneng kalonga jimman doy ki henry lada nyele ya ka jingyale halor kaspa perte kalonga jingdu nam bakarao ban bam bandiru kinimio eye bad kin imduk barosh jingim dagi jingshisha nyele ya kom kene ka mukodduma halor ka kindo jong ubulay ulang ubataw na dong siya dong. Kato kan ne snem shua ngalayo pule kawe ka kubor ha ka kot kubor siya pang uway nongkrong. Nongkrong ubarispa. Ha ngalarang bakala kade ha Mumbai. Ulang nongkrong ula yim baro si jingim da ka ba krong. Badula tia ha habar umdon ying eye. Usyai tia ha ke varanda jongi dukan.
Badu don ka jingtia kabalashna da kabarni. Udon kawai ka jing song kat ba udang late krong man laki jaka. Sngi ulaya. Don mano ban Taïew. Ki pulit kilawan. Namar sisin layap te ki pulis kide ban wat binia. Kilawat binia ya kamedjong yo don mano ba piniap yawu. Ba de kisautu ulayap hi. Namar ulatemen. Nanta kila wad ya kabaro kita ki jingsong da ki jain badon ya ka ta ka mattress ya kita ki ka jingtia ka ba ulasna da ka barni haba ulap kila pli ya kata ka jingtia jongu ka badap da ka spa suda sans pa tengka shi hajar tengka shispa tengka bad haba ki police kila type kain kala poi shak daki lak tengka henry ula pelot ya ka jingim jongo baro da ka ba krong shimla pendon kam kintia turu na ka ba yo da ka jing shisha unjindala im ha ki paki dulan da ka ba pendon kam ka ta ka pisa henry na marba ukwan palat ka pisa shimla kta ya ka ta ka pisa shimla shayano ya nuru ban kta ya ka ta ka pisa kadu kadwai kata ka pisa baro lara da ka sarkar namar omdon mano bandawa kata ka pisa namar ulong ubriyu marwe kane kalong nuksa jong uwayun nongkrong henry don bun ki kimmen ki para ki im kum uniyu nongkrong namar ka jingit pala dia kaspa ki briyu ki kelalong nongkrong but kim don jain ba pakaru ban pong namar ka jingit palat ka pisa kam shaya ki ban tit ka jain ka ba kindia turu kadu kadwai ki yap halor ka kaspa lese da ka ba yino ya ka bank account ka ba he ha ka ba yim ya ka jingim badu ka jingit kaspa palat ka kinyot yangi ka pindu lad yangi ban im light lui Nagata ka daw nga ong hakane ka tain jongi katsya bangi late don ka jingyale halor ka kindaw kur. Kindaw kur. Badu kini rambaru badu yano ruban pindon ka. Upulud ya baro jingim jongu ban late siya ka kot. Man nubanayon late pindimay. Unai pisa ya u pleader nanda un wan pa nanda un late bala kane kade ka jinglong arsap jombun ki briu uni u briu lawan kotrai jisu yarap yanga banya pinbeit ya ka binda jonga badu ki manu jisu kata kamde ka kam jonga jisu kata kamde ka kam jonga ngamde nombisha no ngamde nongsam binda unsin Ake jingi chongi balengi duai ni perlong ya wujisu nong sambenda. Ni wansya yimane, ni wansya ka mas Bakhuid, ni lay duai ban perlong ya wujisu nong sambenda. Jisu sambenda lem ngadon jingi badu kimmen jisu ang ki lay pinbait yalate. Ki lay pinbait. Hendra don bun ki buru kim shembang ya kaneka jingkot jung jisu uday nong sambenda uday nong bishar homde menda halor kaneka kindaw jungi unsa wan ha ka burom ban bishar haba uwan ha ka ket burom unlong nong bishar jungi haba uwan ha ka ta ket burom ulong nong sambenda nagabinda baro kibela perkasa niva halor kaspa beneng Yaki baro jisu un sambinda. Henry ngi pat ngi kenya jisu nong sambinda jong kane ka kindo. Bu na padeng jongi ngi duai kerpad ya jisu sambinda yanga pinrius pa yanga pinstad yanga kumuni ubij uni urispa ba bij. Kakatino balekam ulom bastard. Ulastad shibon, unang ban rep, unang ban kensya uspa, unang ban snaya kitiyar,
unang ban penyaru ya ka tiar jongu udon ka buit ulong kumutaw nongkrong kumbangala ong ula kensho na dong shadong padula tia halor jongata umju perkat ban sam binda badno tre ban sam binda badi himmen ki para lese ki himmen ki para jongu kiyim hage jingdu kim don aye kilayim barabor lese hage jingdu uni urispa ula perlong jingawai mangas ngi lese bad ki chakri jongu namaru long urispa lese la bandon himmen ki para saudong jongu badon kam shisha kindiat nakane henry kim tre lada unjindala sam nakataka jingdon babun jongu unjindala kensho spa habane kumba ong ha ka shiti shak kolose niosngo shak shiti abangila pule minda nginde banlong ki buryu ba im tang hakene ka kindo hakene ka perte omde kane ka kaspa perte henry ngide banlong ke ba penganjang nyalade shaka kaspa beneng kumnung ilaban kinchok spa beneng habang irai ban perkat lem yakiway habang ngi perking yalade banum shabit da kano ka jingkwan pesa jingkwan buram henry bonsin kai ka badang jia ha ka jingim jangi ka jingkwan palad ka pelom raw yangi ka jingkwan palad ka pinmatla yangi ka jingkwan palad jangi ka pelong yangi wat manisi ya ki himmen ki para nagata kadaw ka kur ka yale bad para kur himmen ki para ka yale ya ka mukot duma halor kaspa but ya peniap markeliang halor kaye halor kaspa perte ngi hikai ki kon ki ti jongero ban peniap ya ki da namar ka jingit palat ya kaspa kaneka sangka hya raibi hakibriyu kaneka long kawe ka sangka bakta palat ya ka kur ka jai ladangi laik manlaki jaka ngilaban yosngo father kaneka jaka bar kade katak jongita ki kur henre ngim kim syayangi bantit ne bandi baro pateng ki bukum ne bait tang ki masi long banyad hato ki bryom long shu hadu katno ngilong ka babit ko himman ko para nagatakaw ujisu ukot uni uburi rispa babij buon ki kur kapdeng jongi kilong rispa babij namar kane ka jingit palat ka kaspa ka pinmat la yangi pa pinklut yangi ngim yosngo ya ka jing shisha ngim yo i ya ka jing shisha but ngim yo issue ya ka jing shai ka bataba saudong jongi namar kane ka pelong yangi babi bun ki kon jongi kilong anna namar kane ka daw bamnang kren bamnang tre bam don bor ban yo i blay wala taw yangi ha ka bor jongu ha ka jing star jongu ha ka mensiam jongu henry kumuni ubi bij ula perkat da kaspa ula ong kumno kos ngoba ula ong nganda ngan ong ha ka mensiam jonga udang persyamban penhun ya ka mensiam jongu da kane kaspa jisuang da kano ka bor jongene ka perte ngimla ben penhun ya ka mensiam tangka wengi don kamban penhun ya ka mensiam jongi kata kalong kaspa beneng ka hok ka sod ka jingido ble ka jing perkat lem ya ki himmen ki para jingid markeliang habang yit palat kaspa ka hukum jongo bolek kam don borshu ha ka jingim jongki ko himmen ko para uni uburiu enda ula rispa ula stamba non komno
ula hangne ladapis ngamba hakane gospel kumba hinriu sinong ngan lekumne ngarai kumne ngan im kumne ngan sna kumne kumda ter ula stamban nong ngan haka jingim jongi bun girispa omdon ngin wat ia katenga kamtip kaya kaba utenga umud banle badu tengah untip kaya kaba katenga kanle kamda me haka Kasi Hills bun sin katenga kanle bun ki ekhe baro utenga untip te baro ki himmen ki para jongi ke kelalong ngan ka pareng yong egoistic kaspa jingi kaspa kapelong yangi tangban perkat yalade omdeshu altruistic kaba mod kiba kloy ban piang ya baro kiba perkat lem ia kiwai kiba snaulem ia kiwai ko himmen ko para kae kaba ujisu ukadau hangi lemba uni urispa ngi ha pen kella shakata ka jinglong ngan shaka jinglong ngin habangi kelalong shaka ngin sestang ban piam ya kiwai kahinga sem jongi kan roy ka kur ka jai jongi kin sem jingsu lem komda ka kur jongi ki himmen ki para jongi ki im ha ka jingting ki im ha ka jimpos new ruma namar tendeng don ki kur ramba banyadaya ka kindau jongi wat ki note ban lek kinia naga bindakane ban job ya ka police case ya ka mukot kuma ki lek kinia ru namar ki note ban lek kano ka kampo jaitru kramba kindup la ban job ya kaspa lemba ka kaspa ngi kellalong nommene uksoi ngi koloi ban bread ya ka pisa jongi ban penhun ya ubammen kramba namar kadeka kalong ka baderu namar ubammen ulong utrai jong kaspabar nagataga daw haka jimpen show ya ujisu haka rikenja ula ong lada me dem mane yanga nganai lut na dong shadang ya ke bara kaba piyoi hakama te habang I don jingit pala dia kaspa ngin stang ban mane bammen ni le kinia ni le ki pom ba pojai bonjai ni nut ban nagataga daw halor ka jingya ka jia ya kaspa don ki himmen ki para ki peniap ive pad kaya ka ba traikam mensiam bammen ka traikam ha kane ka jinglong nagataga daw ko himmen ko para lemba kane ka gospel minda kasngi lemba kane ki jimpule minda kasngi ni haben sotu kloy ya kane ka jingale jongi kaba perlong yangi ban wad ya ka jingtala jonga perte kaba perlong yangi ban wad ya ka jingsini jonga perte kaba perlong yangi ban penyap ya kiwai kaba perlong yangi ban yashun hapadeng himmen ki para ujisu lawan banai jingsuk henry na mar kane ke jinglong jongi ngi pindu jingsuk hapadeng ka kur ka jai jongi ngi pindu jingsuk hakinga sem jongi don ki himmen ki para kim nushu ban tur shak yin kmi namar ka jimba kala jingsam khaspa jingsam binda don ki himmen ki para baroshi jingim ki im ha ka jingya shun kalam ya karen habadon jingjia eye hayeng jong himmen ne para kim nushu ban lei la don ka jingkawai la don ka jingjia ba komendru kim juwan habadon ka jingjia ba sosiru kim nushu ban rung balengi im ha ka ne ka perte da ka ba khot kristan kaya ka jingmut malong kristan lada ka jingang nu jongi baro kalong tang nagabinda kane kaspa kaban put lada ka jingang nu jongi kalong tang nagabinda kane ka do kabaput kamindo ayu balong kristan ki babut jisu la ong kumno
Ujisu lakili haba mano bapan yaka jain pong jumpi ai lut na dong sha dong yaki. Ladaki buriu ki pinbor yepi ben ya shimmer ya armer badki. Hendreng ngipat ngila pinkala yaka gospel katkum ga jingkwa jongi. Ngipindon kam bakala yaka gospel. Ngidon kam ban pinbait klo yaka nega jinglong haka jingim jongi. Lem kom da ujisu un peit na beneng yang iban ong koris pa babi pi uba shong hao paki dulaan pinum yo enjoy yakane ka ying pinum yo enjoy lekamen hakane ka account jumpi gidon bun ka pisa haki account habaki baduk khap saudong jongi ki im haka jing jinja Kamindoi ayuban long rispa kumne. Kamindoi ayuban kamai kumne. Haba yala derung impat yamad, bad yakiwerung impat ay. Kane kalong ukso bam plang. Kane kade ke jinglong kabangyong ukso bam plang. Tre ban bam plang, sha yakimasiru ban bam plang. Yalade sngavutannan. Badia kiwe shashu. Kani kalonga jinglong kabamatam kabalaban katta yaka jingim changi ko himmen ko para. Nginde ban long kum kita kyukso. Uni ulong kumuta ukso. Don bun ki masi saudong changi. Badon kamplang. Masi hangne kilong ki badu. Kilong ki beri bam don ki ying. Kilong ki don bun ki himmen ki para jongi. Ki ba im saudong jongi haking trap. Haking plang. Henry namar kane ke jingya ka jia. Ni pindu lad wadya ki himmen ki para jongi. Ban im haka minimum convenience haka fareng yon. Haka minimum facility. Ni kang lad. Na markane ke jimpi huin jongi jingit palat kaspa ujisu ukot uver yangi vei pai vei minda kasngi lemba kane ke jimpule kelaka bamod pai shaw jisu pendimai ke jingim jampi piki kurbaro ki bas ngap online ro yanga lada pelong ke bayale kum kini ki mukot kuma duma sange yasuk no kloi bat ka kur ka jai jampi ai jingsuk ive pat wadnum kinyot but wadnum kanglad yaka binta junkie yaka hok junkie namar ka jingit palat kaspa lem komda pinum poishu shabane nginiap kum kinong krong kapre bela ki kamajong ingin duai bau jisu nam penshai yangi halor kanek tinu balai jisu ba id penslet mayangi dakata ka jingit yakas pabening hadu minda haga jingim jongi haga jingale jongi kalom balong rispak pertei badngila pindula bun ki himmen ki para jongi ban im haga hok jongi ngila kerlalong babit ngilong ki rispa babij ki kanglad bun ki himmen ki para ban im haga jingsuk jisu ya rap yang ban yasuk ya baro ban ya raplem ban snawlem ban isnelem ya kiwai kramba ngilong ki kun ki bakamay ya ka hok ngilong ki kun ki bakamay ya kaspa bening hakane ka jingim balingkot jongi hakane ka pertay enyaro ya utrai jisu Christ ko himen ko paratong ini yang kongin play ke jinge ke jang Kanamba lais pa andu puwe. Lais pa andu puwe. Kau ka bring
tongin duai hakane ka sngi utrai nagabinda ka jingai ka jingger ko halo jongi halor ka balang Bakhuid baro ka wai halor ki inga sem halor ka kur ka jai bangin lai luin na baro ka jingkwan palad ya ka spa parte ka bakhangla diangi ya ka spa beneng bat ban im ya ka jingim kat kum ga morn jisu Nakabantau kepa Bakhuid jongi, ubishop jongi, kilengdo bat ke katekis jongi, bada ke jeng im len lade, kindup long nakabanta ke Kristan jongki, ke jeng hikai silenter syapang, ke jeng thala jong ke spa, ngi kerpat yame gutrai, Nakabanta kerempai Kristan jongi, Bangindup sengau kendo jur bakas pak basisha jongi kamdai ke ying mane ba internet henrai ke jing im umensiem hapo jongi ngi kerpat yame ko trai Nagabanta iwe pa iwe nangi bangin yat lingba kajing im da kajing kemen namar ngitip ba ki jing ai ublay ki long ki sakhi basisha jong ka jing e ublay yangi ngi kerpat me ko trai Nagbenta Kristan kiba khwana not ki khwan toy yak jing im Kristan ko jong ki dum phai sak kinmen ki para kiba kerdu kijing snolem Kinyo pelai im yelade nak jingjot ngi kerpa dia me ko trai Nagabanta ki breu baro pakindup itu yo blai kum unong ai ke baro kan bakidon kum ta bandup snau thu yu bandup snau ngu yu ban penkam ki ket kum kesandur jong u ngi kerpa dia me ko trai Kotrai jisu ngi duairu nagabinda baro kini ki himmen ki para ki bashimenda hakane ka inner healing retreat balai sngi hakane ka sngi ka bakaddu janga retreat menam pensle temai yaki phallang temai yaki bakin stang ya ka jingim batimai da ka ba ma yo madi ka jingoi jingkia met bad mensiam ngi karpadi me ko trai ablay ko pa baspun ba yisune yeshania tele telan yame namar melong nangai spa yangi kam kerpang ya ka spa bening pelong yangi ban pai shame da ka ba ino ya ke baro batan yangi sha kane ka perte ka ba pelong yangi ba bij ya ke baro jisu peni ya ke kamajongi penshai ke kamajongi bangin dup la ban washida yame man ka kelipman ipan ya kane dau kriso trai jongim Amen. Kanamba lais pa proposal. To ya duai ko himmen ko para baga jinknya janga bar jampi
Kalang kapapidiyang kon hau blay upa badan bor barong. Tu trai pudeng tinana jijong nakakanta jiro berong pudeng jong kajing toy di pada balang buku jong baro kowe. Tos ngausane ban pen kui dia kini ki jingai ko trai ngi karpan badda ka ba me pediang ya ka jing tarwa jong ka jing kinia bakan jamin siam to penjana yangi ban long ka jing tarwa bam chikut hame dau kris o trai jongim. Amen. Utrai undon rengka bepim Rain God but you. to kentiu ya la ki donot He can take he shall try. tongina ingu ya utrai ublay jongim. Ta shong hok but gede. Dashisha. Kalong ka ba siyang hok bat ka ba day ka day ti jongi bat ka jing penim yangi. Haman la ka por bat ka jaka ba na ingu yame. Ko kinran, ko pa bakhuid, ko blay ba don bor bat bam jikut. Lemba utray jongi yu Jesus Christ. Namada ka jing kaya u. Wala pendima ya ka jing lom bruyo barim. Pada ka jing shashitom jongu. Wala pendam no ya ki pop jongi. Da ka jing mi pa jongu na ki bayap. Wala play ya ka lindi siya ka jing imbam jikut. Bada ka ba ukiu shame kopa wala play wang ya ki kardop ka bane ba namar kata rengkat bat ka kinhorn jang yangel bat ki koi nirwa ya ka jingrwa ya ro ya me bat ni pen bana klem sange. Kane kalonga por kabakar khutam kabakintang tam tongin van rasa shasine ke jing dumo jongi baro kabangi pinbao na du bastang jonga mas bakhuid nagabinda ki inga sem jongi nagabinda ki bayid batain jongi idwairo nagabinda baro ke jinge lese ke jingya ka jia halor ka spa ka peu ki batur shaki nombishar ban yarap yaki halor ka spa ka peu bar halor baro ke jinge jongi halor ke jingit palad ya kaspa nginang karpad ya jisu da ka jimben slejung men siam bakui nginang yo ya ka jingshisha ha ka jingim ka jingtip halor ka jingshisha pangindup la ban ino ya ke baro nagabinda kaspa bening trang nagabinda ka jimben sle trang nagabinda ka jimben sle halor ki bayid batoin jangi halor ki kon ki ti jangi halor ka kur ka jai jangi bangindon jingso jingyas ngotula banginnum yakajia paramangi halor kaspa ka dashisha melong bakhuid ko trai katemei jong ka jingkuid barom namar katang ikarpadia me top pen kuid pen kantang yakine ki jing tarwa jangi da kabapayo men sim jame kum ga umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bakasnam jang utrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingo yame ula kidia yavu badulai halage sinran u ong toshim batobam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti
naga benda jumpi Hagaju ke rekomenda lalaya bam mula shimya ka kuri. Pada ka baingo biang yame. Mula aya ka hala ke senran u ong. Tu shim bat di na ka ne pi baro. Namar ka ne ka long ka kuri janga snam janga. Janga jutang batimai bat bam jikot. Ya ka ben pen me naga benda jambi. Ba naga benda ki babon. Naga benda ka jimma yaki pop. Talaya ka ne. Ban kan mau yang am. Kosnam bakar dor jangu Chris. Ta pen kuy diangi. Pen kuy ya ke mensiam hadim pen kuy. Pen koy pen kia ya ke bapang iba shitam bara. Ya da yang inau bamen naki kalam. Ka jimmaya jongka jinget. Kata bagi bagi Taïew, bagi dia kami bakuri, ngipendang kajing yang jong minggu Trai, terhadap Namar kata ngi ke ba pen menda ya ke jingia ba ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Taïew pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi daing waidem namar melanyu yengi ki babit banya hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpa dia me bangi ke bayo binda hakamet bagas nam ukris ngin long ke bela penyat le kawai da umensi em Bakhuid tokan mau ko Taïew ka balang jamme Kabala priyang hasatala ka partay, but to penjana yaka haka jingin, ringat badulia upa Bakhuid jangi, wilbat ubishab jangi, but baro kilingdo bat kiriniam, takan maulemro eke himmen ke para shinrang bat kinde, kibala yutia daka bakermen yaka jimmi pan. Badia baro kibala kalad no haka jingis ne jamme, top diang yaki, shaka jingsha ika kama jamme. Top, isune yangi baro, kam karpango Trai yaki niki himmen ke para. Kibashimenda hagane ka inner healing retreat. Kumjuria baro kiniki himmen ki para kibashimenda online hagane ka mas ya ki bapang ki bashitam ya ki balatemen ya ki batia pang hagi jingtia. Ikar padia mi. Barengkad bat kamaria teizo di Bakhuid ka kami jangobale. Ujosa Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid. But baro ki rikuid ki bela pensabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut. But bangin ro but pindon buram ya me da ukun jam me u Jesu Christ. Daulem badu badhau. Kallang hame uble uppa badan bo hake jingalang ka vejung men sem Bakhuid baro ka buram bat ka jingyaro junom la junom Amen. Ko himen ko para ngin tuwai ka jing tuwai ka bau Jesu laki kayangi Banginang tuwai nagabinda ki himmen ki para jongi ki ba imha ka jingya shrut ka jingya kajia halor kaspa ka peu halor ka binda ka ba pat sam ha ka rukam ba biang pat ki ba yale iya ka mukot duma ha ka jingem jongki bat ki perlut ya ka por ki perlut ya ka jingem jongi halor kum ki ne ka jingya per jimod bat ka jingya kajia Bakin nang yo jing sautu pura, bakin ya long kawai, bakin ya kershan markelia.
kum jurung iduai nagabinda ki bappangi bashitam baro iduai nagabinda ki himmen ki para ki don khami ki jingar ku hagane ki ukerish bakui lakabai tia ki barong iduai koppa jangim ba habening kanong ka bakui kateng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kindau kumba habening tuai yang iminda ka jimbam jangi ka bahalagasmi badamap yangi ka kang jangi kumbangi rungi map ika beles niyo yangi padwadilam yangi shaga jimban shoy penrei toplait yangi naga basiniyo toplait yangi karpat ko trai naga jing siniyo baro haga jing spoon jamme tai jing suk jing sign haga sngi jangi knamba daga jing rap ka jing sne jamme ngilait bara bo naga pop pangin yo jing da naga jing jinjar baro kadbangi dang up kemelendi yaga jingarmen Bakhuid Barga jingwan pa janganom penim jangi o Jesu Christ. Namar kajongni kalong kahima, kajongni kabor kaburam, jinom la jinom. Kotrai Jesu Christ me ubela ong hagi apostol jamme ka jingsuk ngai I happy ka jingsuk janga nga I happy. Wat pede gi pop jangi Henry yaga jinge janga balang jamme but haga jings spoon jamme ta I hakai yaga jingsuk but ga jingyatale kawe katkum gamon jamme. Mamay uba im badabasensya junam la junam. Amen. Kajing sukutrai kandon barabo rengka batpim. Wengka batpim. Dapta kajing idu Christ tongin yai markel. Kami uni ulang Jesu Christ bala shamong shayap nagabindaban pinklad yangi naka jingtan jangane ka parte naka spa jangane ka parte bantid yangi dakar dor kabarre sukito ke bala kod shaka jingka wai jang kundam brot Islam jangan Chris kendri yang asyik jangan banjikut amin.
ngi mane yame ngi pindon buram yame namarba melongas pa bening jungi amelakkaloi ban van hapoga donut kamen CM jungi lemba kanega communion bakoi penslet mai ngi Jesu daga jing snawtu kababa kajingit kabatimai kajing snawlem kajing isne halor ki himmen ki para saudam jungi haki inga sem jungi bangin ino eka jingit spa parte wadni stang ban bendemai kajingit kaspa bening kenamba ilaban kedup ya barro ilaban ya kershan ya barro ilaban bendengen ya barro kamdame yaki himmen ki para saudam jungi badon kam ya ka jinga ram kajingisne kajamme karko kardo yaki bappangi bashitam ke bashimenda hakene ka mas bakhoi karko kardo yaki ki himmen ki para ke bashimenda hakene ka inner healing retreat tai ki vai pai vai penkoi penkia yaki bappangi bashitam na padeng jongi pendimai ka jingi mensiam jongi along yaki ka ramba ki bajanai longumi bajanai samla ki bajanai I boring in Jesus hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 Bohimen ko parang induay nagabinda kajimpen pura na kajimpen shitam shipar lemba gane ke Eucharist bakhui kadbangi duai gane ke ching duai jubilee koppa ubaha bening toai ba ka chinge ba melai khangi au kun jamme Jesus Christ u himmen jungi but ba ka tlich ding jang jingi spoon kan kalang haki donu jangi dau men siyam bakoi kan kersiyo biang hangi ya ga jing karmen bala karku naga binda ka jingwan janga hima jamme to ai ba ka jinga e jamme kan pin kala dur yangi shaki nonglur lingka bamju shangtai ban bet ya ke sinbai janga gospel to ai ba ki tu ki sinbai kin pin kala dur na shapo ya ke jait ben riu badia ka perte marian baro kawe ha ka jinkame lenti batikana ya ka bening batimai ba ka perte batimai haba enda ya ki bo jongo bammen la wengno ka burom jame kan ting shine junom to ai ba ka jingai e janga jubilee kan kersiyo biang hangi ki pilgrim janga jinkarmen ya ka jingang lut ya ki tia jingkan show happening ai ba ka ta ka ju ka jingai e kan pin sapriang ya ka jingkomen pa jingsup jungunong sius pa jungi satala ka perte shame ko blejun la kerku junom kalong ka buram pagkajingaro junom amen kopa jungim uba habening kalong ka bakui ka kateng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendau kumba habening tuai yang iminda ka jimbang jungi ka bahara kasni pada map yang i ringkang jungi kumba ngiru ni map i ka belesniu yangi dua dalam yang i sya ka jimban shoy and rate of light yang i na ka besniu amen kublai ko Maria daga jingaye Trai dan batpa la karkuya pa na kinde pala karkuya usoppo jompa Jesu ko Maria bakui ko mi jong blai tuai na kabinda jongi ginompo minta da ka por ka chingia jongi amen ka burom hau pa dau kun pada men sim bakui kumba kalalang ka babinding kong kum chumenda barabo junom la junom amen to ngin ya tuai to senran lendi daga jingada bayaine jame ko Trai yakitu kiba me pendimai daga jingai bakenja bening batai bakitu ya kiba memju sange ben idrem kin kalalong kibabit
ยากจิงซิสปะบัมจิกดดาวคริสอุตรายจังอิม Amen. อุตรายยุนดอนแรงขาดบัดพิม Ringgal batiru. งูยากกลีจอมบีกระพาดยากจิงกระกูกระพังนาวิจิสุตัวอุตรายยุนกระกูคาร์ดอยพีบาดุนสุมาสุเครียพิม Amen. ตัวกกมัดจงูกันติงชายน์ขับปีบาดุนเปนีขับปียากจิงอิสเนจงู Amen. ตัวอินเปดอีเดียปีบาดุนไอขับปียากจิงสุกจงู Amen. บัดกจิงกระกูจงูเบลบาดันบอร์บารออุปปะบาดุคูนบาดุเมนเซียมบักวดกันเฮียร์ขับปีประกันซาบัดปีจูนอม Amen. ยาเลสุกบันเป็นบานากะกุบาร์บะฮาจงตรายดากจิงเอ็มกะจอมปี Isungu ya play. Jong mi iwa krabu trai, bai menta, bat juno, kam jong mi iwa krabu trai, bai menta, bat juno, kabariam, kabenda, ibam bat jong mi, benai bat ku, bat kasih. Kabromok Pablo kun mam simbakut. Kumare kumi jong jing sungolam. Hau teng Pablo kun mam simbakut. Eni roy Jesus Christ.